Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo ni Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Kabaar ka isu ka bingi discuss ba hadin ba ki positive cases kinang kiw hapo Assam, bat kumjuru nakaliang jong ka sarkar Assam, mene kilarai bandon biang ka total lockdown hapo Guwahati haka nongba ka jongki nadu ka arpo pratrik jong uneu benai na kabenta artayo te nakaliang jong ka sarkar jongi ngila ai ya ka direction lembau chief secretary ba un penmi ia koda lemba jongki district administrations ban appeal kerpang ya barok kinong snong jong gejela bakin ngau bha ban sangat ban lej siapo Guwahati lani siapo Assam light no kitu kikam ki bomla kiersu bat kataru da ki application bat ka NOC ka bansa ai lengba ki deputy commissioners jong kajela mikla jong ni te kata kadai kabenta ka bangi keren menne hadin bang yo i ya ki kes